Muja ki trai dukan badon ki generator hapo ka yoring do. Namar baya kini charge mobile ki paitba hakador kumba saupo tengka. Katanya ring do baro kawai nadu narum nostoin ter syadu syaki kaput garo bat asam kila mat mentaya ka jingdum ka bat teliu kumba la arsngi laimet mentah. Kumba ngitip haki tayo ki balatep. Ngi ut ngi nam ya ka jingduna hadam sai. Henrei onda lawan uslap. Bat lengbana ka jiwan be ka erba ha ka janmit mensengi balang. Kum talarap napang saya ki pus elektrik. Day namar kata ka ketien ka om. Biang hawe duna hawe om don bajanai. Te hadu mentah ka janmit kimpat syom lala ban maramot ya ki pus elektrik ki bala julor shikadei